Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ki nongyalam jong kakhasi Students Union Sengkame ne kasni kilalet ban IT da ka jingtho sha ka office jong Mintri Rangba halor santli ki mat bat ka seng ka aipor khatsan sngi ban pen orlong bat lada ka sarkar kamle ka seng kan sa shim da ki weipat ki senjam habakran makinong tho khubor hadin balade ban IT ya ka shithi ha ka office jong Mintri Rangba usketri jong ka KSU Sengkame usamla Ruben Najir uloong baga seng ka aipor khatsan sngi ya ka sarkar namar baklayo I ya ka jingsha thombor jangki parado parasnam kabalaja ha ka jingpendong ya ka jingpen sngopat ba ha Shri Simen ka jingthok ka sarkar halor ka MRSSA bat ki wei ki mat u samla najer uloong ba ka seng ka aipor khatsan sngi ban pentrai kam bat lada kamla ban pen orlong ka seng kam ban se ban mi pat ba ban yakhi ka seng ka dawa ya kata namar layo I ba ya ki ba persha kimsha kaseng ka ongru bala shiphausnem baladon ka MRSSA hindre ompat yo I ki dak kishin ban pentrai kam ya ka kaseng ka dawana ka sarkar ban pendap bat pentrai kam yakini bat lada kimle hakini kumbala aipor kaseng kan sa shim da ki weipat ki sinjam jubu torkas ko jungi minta asngi ka raitrik agas aja pendrio ya Chief Minister jong kajala kadi halor santli kiman bat ngi ai por khatsan sngi ba pentri kami kiman lem kumta ka seng khapshim berkiwi senjam baniki ka seng khapshim mikumi kini ki senjam ban ai por khatsan sngi ya sarkar namar ba nilai I ya ka jing sha thombor jong ka jat pendrio nak yang jong sarkar ka bala aja ketika hante hadis center health district kabudi baka Shri Simen kajing tok kajing syukur kajing namlir yang kalian ka sarkar kabudi baka MRC bat kiwi ki man ti ngila aipor khatsanski ya ka sarkar bakin pentri kam kini jing dawa jungi baro lem kumta kaseng kan dan we kalan hendri ban mi pat ba ban yakhi ka baningkong kajing dawa kajing kalong ba ban weng ya ketika public hearing ban cancel ya ketika public hearing kabal aja kabudi joko semen omdi tamban weng ya ketika public hearing hakaju kaporu di ban wengkam mador deputy commissioner USP ka Eastern District iki office beras jongka Meghalaya State Pollution Control Board baling ini dawa ya kata kalomba ni ba hakatus ni katkum ki la patai ko pilai cover hi news pa iki ba persha banli chakai hearing kimsha ada arsngi nalai sngi shwa kapor nakaliang jong seng ngila ikundu UDC ngila ikundu USP ngila ongba man kapor dengan lit dan community kerja public hearing ki judon bet ki tingsha penwet nakaliang jongki patpa baki bre ki bakersan ki bal abai pisah ki cement factories ngila ong baki kedeban I free passage chingi baro ngila batai ngila shim ki phone numbers juki police in charge i baro ki ban yarap hotus ni Henry hatus ni hapor baki lit pat ki dekat ki jungi nakaliang jong seng steng mit hapor baki poi hata kalenti ke bodum ki syakong tear gas baki sakut no steng ti min mit ki kaung tear gas ki pulit mesti pat ki kaung mau ki kita ki mafia jong ka Shri Simen labun mud ki kali ki ajulor labun mud ki bamensau hakaju oporu undi ta kata kadu kita ti ya kata ka surok tu bamla belum ailat banlek bayanu inu bagi lek cita syapo jaka badan ka public hearing ti kini ki jaja kim la banja klem ka jingtip jong ki pulet klem ka jing terekam ka jing snok ti lang ki pulet namar ba hat baling ila nur banong ta namar ba hatu singi ila dak spasi ni la ko ju DC USP iki thanat ki badan haka ki area hendai undan menur bapek ya ka tekani kadai ka konspirasi ka bahe takada ka jing dawa ka jingi baningkong ka di ban scrap kani public hearing namar kadai ka jing sha thombor ka jing le donbor jong sirismen bat ka sarkar bat ka kum ka seng mla ban aila dalor di benta bat bangin wengkam bru ki UDC SP bat ban initiate ka departmental proceedings persya iki ka baar ka di halor ka MRSC nikilat pakai kubur ngila pensngu nakapor halor ka jinglong jingman jok MRSSA Henry ngila air ki jing tho sarkar ban pen syabak
ke baki om ki kamde namar bang ila file ki RTI ngila tip ya status jong MRC kalau kumnu Henry kajingkeran jong deputy chief minister hatus ni ba perstun song kadang penbitar kapen klub ini wala ngila don ki kot isla ki ba yang ngila tip syai kalau kumnu kajingong jingman Henry belen idang nut ban lam liar nut ban keren kumtu kai kata kai kalong kabang nakaliang kaseng ngila ban tiang but ngismu bala suppose them ta kala Afrika kala don ka MRC Henry wat lam tangi pat iteng dak isin dun ka MRC wat ja ka badon ru kadang ile aku nu ban weng mo te balai ka sarkar ka ko pan weng ya ka kam ko menteri kami ka MRC lesi ka don ka sha London ka balai ka jingdawa ka jungi ka ban menteri kam no yo ka migrant work man hawa osnam arja artusau nakaliang kaseng kala don ka jingi ban kendang ki barjela ki ba 13 bian ki barung bian apa ka jela kumba arjar tamut ki barjela ngila abe no boro ki sorsulom ki district hatu kopor nakaliang sarkar kala khot banyak kala khot ya keren ini kala amen no ya kata ka migrant work man ajo ka jela arjar arpo bakila tersat no kita kenduan joko work permit hanta hading katu ngila mut ba kan terikam no katakaan Henry hadu mendapat ngi ba katakaan kapat position sunuru la asna menta kadang sudi lesa wala la pas ta cabinet kala bu shaplo ka house Henry ka baleran kalau hadu menta ki buka terikam te beli ki buka terikam lesi kan dia benar lang baka shiri semen nomor ki ko abon ra ite ki mong 3 baro ki ba long illegal la mata ki shiri ite ki cement factories baro ni don ka jing subha ba ki don ki karbang ladisi ki boyo tre itu nomor ba ka don ka jingsi ko baduna ki Henry marga po dengan lit ban toket dengan thok ban ngin balik inspect ki nakaliang ki pulit nakaliang ki bor penyan kim ju aila ni balik itu ka don ka ki cylinder nomor ba takraw ki bol like MRC kim ko kam lesi ka jingrung jungmi ki bar jala ka don ka ki klub talasi ki haban register yang lebih untuk ki register yang lebih kasunang te kandon ka data te kini ki borong ni stu pakadon ka konspirasi ka bahe ahlor kali kamat ke masa kalong halor ka tungjam ka halor ka tungjam ka beningkong ni ong ba di banweng no ya ka person interview ka ba nomor bakat kum ka guideline arja khandri jok sarkar India kam sha bandon kono person interview nam tagi group D group C but group B nang gazetted post Henry ni pada hapo jela jungi pat ka person interview kan don ben ni te balik ko banon balik ka don person interview nomor bakade tek tangkum no banyo tap ki breu jong bat kani ru kay buno ba hi hakini ki kam bi an jok sarkar nomor ba de yo ban tap ki breu jong haka ju poru ki yo pendon kam ki breu hakum kini ki public hearing ba ban ki record si ban penja kum tar ter haba de ba ka jing ku ba ngila keren tu ba di ban weng no ya di ban penterikam mardo ki reforms ni ki suggestions ki bangila ai haba de bak MPSC bak DSC MPSC la don kan tu kan ni kendon ki bala terikam Henry omboro hakaya kan DSC ni empat terikam la kanu hadu menta bat nadu usam arja besau ngilaya ja kan ni hadu mentaru empat don minu tak cikala bat ngila that banyak keren siakran de kita di hablo tungjam bahaju upor kini kibir recruitment bulu bikin dan no ka special ya ka SOP na standard operating procedure namar bakini ki recruitment bulu mentang ika don kami ki jukurma namar kimdon kono kaan kimdon kono guideline ke tap kam baik kat bomon bat ka bakhatu or ka issue jokan nigram ala kuma bikin ma ho arjar apusan chitrik umi ngilaya ki hal kamat ka dari office jong director jokan nigram ban ya keren cipang reservation banyak keren cipang kiwi ki mat ki bakta ya ka ki wakta ya ka nigrims hatu kapor ka di ka sarkar jelahi ka bawan bantu kelar ka kawan dan pinisu ka omba melili kan simtia ka sarkar jelah ban penbet ya kendung kendram pupuk nigrims bakan pas ministry Henry asis nem menta kita ke jungkular ki longtang ki cing tok sudah nistu imka ban stop recruitment nigrims tamar bakadi ka caka ai sumar kajing pinsange ya ka recruitment kan keta ya ka jaka suma tingi nakaliang cungi nimsi asu klikti ya ka pos kapon la cukendu ki head minister la kendu chief secretary ban kema holo kamat Henry hadu menta kampat mi kanu ka jing seiso de nakaliang keseng ngila kadang bangila mia
Iki jing kular thok, ki jing syukur, baka jing tombor jong ka sorkar jela tingin sim la shuban yaisha ngin sim la shuban ap kita ki baro tingi ai por khatsan singi ya ka sorkar bat lada ka sorkar hapo kini khatsan singi kamla man pentari kam miki mat jing dawa ki jungi tika seng ka hap sim ka hap mi badan ban belong ki jing ki ba pher